Shubor Nakashlem Jong Nongsan Hima. Ka Hanyo Trap Youth Council Mau Thapda Area Unit. Hadian bakal yo ka jing ujo ni kipat ba nong shong shnong jong ka dong ka than halor ka jing snio palat jong ka surok na nong diat shanong senri ba nong diat shamauram ha ka bajngai kumba lai kilometer tam ai ha ka pratar risau ajar pusan kalalet jurep ya ka surok ba lap shisha ka jing snio ba jing dot rathai jong ka surok usamla Boniface Shangplyang president ba usamla Welman Kharlingyong secretary HYC Mau Thapda Area Unit Abakran shikilat pathai kubor kiliat ho bagati ka surok la pentrai na du usnam arja arpuar hendai ka basngusi kalong bagati ka surok hadu menta kamlong banyat kali kamtam hakapor liur kilo ongru bakat kum ka RTI balayo an office jong executive engineer PWD roads mau karwat division lakdo shai hak DPR baga jingthmu jong ka surok kalong ban pensuk hakakit ka ba iki marap maryang namar ka surok ka yat lingba ka jakarap baro shilenter kumjuru ban pensuk ya kalet kawan ki khna school bat ban pinjan ban yalet yawan sha east and west khase hills bat kiwe kini kinong yalam kile thuru bakamang tingkai ketika surok kalong sauklur khatsan laktam bat kat kum ketika mang pisa ka seng ka kmilinti ban yo ka surok ka babha babet babyang bat ka ban ajimun toy shisha kinong rap bariki pat ba ki bapran kam ya ketika surok kaseng house tam bladap pinsgo ha SDO PWD Mau South Division ban penbhai ketika surok watla uladap kular ban shimkya hendai hidup menta ompat shimlui idak ai bat ketika surak kelenang jot Tona kalian jungi ka SOC untuk pada area unit tak kasih hadin mengayo ke jing ujar naki baik jong ka dong ka thain jungi halor ka surak na nongdiat sano sendre kumjuru na krem na nongdiat sya shamor maha karena ka surak karena ka jingai kemba like kilometer tamai ai ke niyo ke jujon ni baik ba yang ni surok nasional lurusnya wajar apua bat ke jiku ke surok hi kalau ban pen suk ya ki katkum ka DPR berata hakan ka DPR ke jiku jeung ka surok long ban pensuk ya ki kamtam ya ki norap nomor bakane ka surok ka ya lamba ki jakarap jakariang ke jiku jeung surok long ban pensuk ya ki norap hakakit ka ba te andai minyo jeng ujar nak peda ba kani ka surok hadu tak kamlong watang banyak jali te naklen jumi hadin minyo ujar ngila persiang manwat jeng tip lomba ka RTI lomba ka office PWD ngila lap bai kani ka surok la mang pisa hadu sauklur khatsan lak tam te kajing katkum kajing community jumi kalong ba ya kani ka surok lamang hadu sauklur khatsan laktam kabamut bangin ngila community bangin yo ka surok kababha kababit kababiang re nang nalai jurip mangi pada hadin making yo jing ujon peda ngila lap dal kejong khamat ba kan ka surok kamlong watang ban yat kali kamtam hakipor liur rele kalong ka ngila lap ba ki kali kimla ban yat ma ka surok tede hol kan ngong rim no kan jungi panpau ke sosi mangi i ba kakum kajing tmu jong kan ka DPR hane kalau ban pensuk ke pai ba ka kit ka ba kamtam ya ki marap re nang le inspection mangi ngila ba watang banyak keliru kamlat te de ho kan rim ka ba naklen ji pan pau ki sosi ba naklen ji kwar ban om ba kanek de tang ka jing wachim ka bu jong kini jong ka office PWD mangkat berketok kini kontraktor dak ba ki wachim ka bu ba insna surok taman pensuk ka ya karap karyang ya ka kit ka ba handrai ba hadu sauklur tam handrai ba ngilap ba kade tang kajing persep ka pisan ni ba nomor ba hadu ta kan de kate surok kam padlong banyak kali te naru arjar ar hadu ta la laisnem ba ya kan de kerang sak khoreng te naklen ni naklen ni dawa ya ka tanat PWD ba kumba pilawan ban sina ke surok mamta ban pensuk ka kit ka ba jungi pai ba jungi kanong than jungi ni kentu ba ya ko office PWD ba kan pen ulong kumba pila tmul hakan ka project or kan kanong rim ka ba ya ke jor ba ngilalap de jincha ka be dei perkene ka surok jong ka nang dia tu mama tunong sendiri
malai kilometer tam ni ai bat construction ke balong sau klur ke samlak tam te aliong jungi kesen ya kene ka surok min budin bat midawal ya engineer ba ta ai ke jing ta ya ki kontraktor makin pendek bat trehok ya kene ka kam lem unta kaseng kanom ai ti chong ti hadu ba kan surok kan ulong bat kan ya surok ke baba na unta ka jing toi jong kita ki snong bat kita brew bat jungi baterai kita ki jaka kumba kane ka DPR kala kedau syai ba kate ka area kane ka jaka ka jing toy nam ta karep kareng kumbala da kedau al sin kane ba bun ki marat jong kane ka tang tan kita ki jaka la chuput asapai ta na kana bom lait ka suro te kumta miru indawai kane ba ngin budin tiang hadut banda ya ka jing pen ulong nam ta ka jing ha ba ki marat jungi hakti area kinom sapai loda ngiya ka suro ba